với cả sni cả shu cha ring khát cả chính khắp nhà biểu cả ba lát kinh điệt ngay yo ia i we i thei cả chính ba biểu là cùng cả mem bi lát mar we min sim cả shu ling a na maria i ngada yap machisha ngakwa ban i thu ban shu kran ngam nu tang ban yo dao nga ya nga shu lembub mar kum ta nga ong hi sorry tu map se kong ba nga kum wit ya fi iru i ong kot kam lei ba om ya biang hap ning ka jing khap nya ha ba kum ta nga ong pi dei i a pi jat ayu pi shong pi sa ha a iru i pai tin i ju ba byanga hang tangis dang sa kaya thu khana un number phone ru shanga i la ai kerteng kajat address ru i batai i ong onda pis ngau don kam yanga sa shu phun la ni sa miss call yanga onda batila ka jong ilaya marwenga samki habanga berkat dakistai action habale kumku kalen tiang ini kalam syanu markum tanga ong hi sorry tumat se kong bang akum wit ya fi iru i ong kot kam lei ba om ya biang hap be ka jing khap nya